Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor, baik penyang sobai pi syakimat Khubor minta ka janmir. Nya phashwa syakimat Khubor na ka Jylla. Wi urang ba uba GM ka mai jakpo da ka mai local taxi hamoyong ubla tip kerteng kumuba iwar ulami syakmat ban penpau ki jing nadu baka sorkar kla penmi ki bas jerngam belajar kerteng ke bas jongi bat shen on supply pat ba ki electric bus ban kamai da ka bakit ki dole jinglet hasor shilong bat hakapsar. Ka senjuk ki senglong kami himalangren klamudoi da ke jahar syakipulet Kranikor Police Station, Southwest Khasi Hills District. Yaki beliau, kibakin thok met da kiktin si kiktin sang haga comment section ke YouTube channel jong kowe kalat Pyrthei Khubor persya. Ikinoi lam ka senjuk halo ka Khubor ka boong nangmi kilong kami na himalangren ban penrem yuba PS lingdo keno badai u agent keblami hakalai trik Nailar arajar arpun rio. Menteri Kesarkar Jylla bahasa setengah sotun ulong ba ke data lani ke jingbu jingtep ke belayok menta kampen pau satya ban kam bagasnong bernihat kedai ke baca bok tam ha ke Pyrthei buat laula Khubor ba ke jing jabo kandan bet namar ba ke jing dan jogi karkhana ha ke gasnong ke badan ha kaput jang tem ribhoi. Kumba katuk adit ligi dukan tap shiliang ke badan ha labanas tap shilong kila kila depe. Bat ki mata jong ki nong di kila syak pinjulor lut ha kading namar ke jingkem ding kensan ha ka santri kunai lar arajar pun riu ha ka por kumba kenai bejejan miet ka badang tenem ka di ka thiet bat kat kum ke jing tip layok lum laya tho ba ke jing pulu jong ki dukan ka dei na ka daw ke jing thut jong boarding electric ka office jong chief electoral officer Meghalaya lapin mi pat ba ya ka draft electoral roll arajar pun riu na kebenta ki reportedly ki assembly constituency jong ka Jylla hapo ka special intensive revision arajar apun riu kat kum ka por blabo da ka election commission of India da ka jing pinmi ya ka draft electoral roll la ailat shibnai kenti iki pat ba ban kam bat ban persya keban sedang nadu ka santrik unai lar arajar apun riu hadu ka sautrik unai lor arajar apun riu. Kibor pulit kelapen abda ki jingkir nar hakmat ke sekretariat kum kala jingada hadin baka voice of the people party kalau biar pat ba banlet kerkut ya ke sekretariat mentaka sngi kan dutrik unai lar arajar apun riu. Kinong tre masterol ki batre hapo ka tanat PHE kelapen pa jing sngongo ya ke sorkar kabla pelat ya ke bainong tre kabla sakut la sau benai kinti. Hakajingan bakilar Pyrthei Khubor President Jong All Meghalaya Master Roll Workers Union uba ar thaba ulakin tu ka sorkar pada kata PHE dak boong kum ke jingja kam deshu bandang yaija nang ni syakmat namar ba bu jing iginong tre Master Roll ki bahap ban basa bat ban pendap igijanan kam hakajing kesem ke jongki menta penyapai Syeki Khubor nakari ka Raja Sabha kelas saki ki jing pentut ke bedang beteng ha kesngi palai ha kapor bagi dekot kaliang persya kala pertashla bandawa iki jubab naga sorkar kalau kimat pekin thop iki jing keno tu iki jing ais ngobha naga ram temple bar ke jing thombor jongki pulit persya iki samna puli ha ke jing ki hadalhi ki MLA jong ke DMK blailam dau noilam kaliang persya Udha ya nidhi Stalin Lecha yeng dorba jong ke Tamil Nadu daki jan rong saw hakas ngi pale hakapor bo menteri ka sarkar Jylla ubakmi ikatnan karep karyang UR Vinod udang wanra ya kamang tingka halo karep karyang nakabenta usnam arajar pun rew arajar arpunyo banai ke Khubor ke basyai jong ke jinglang basisha persya ya ke bamsap kumlapen pau daki noilam ka parti ke West Bengal unit jong ke Bharatiya Janata Party kelapen pau pat ba iki jingtip babnya halo ki sinjam blalek persya iki beri badan hapo ke parti nadu belapen kela ni kurukam sinchar hau benai jemang menteri ka tanah ko ka khia jong ke Jylla Jharkhand Irfan Ansari lapin scam bakam shim dalam kono ke jing itu jong ki jing kli examine dak lapin scam
baya ki jing bla pen pau de ki samla puli ki baya ki lala ban pen bet lingba ke jing ekran ka kenhon menteri jong ke Bihar bla pen ya da umid rang ba ka Jylla Usamrat Chaudhry kala aji menjur ye ki rai halo ki nyot li ki mat bakong san ha ka jing lang ka balalong ha ka sngi palai la shim ya ka rai ka bakong san ban pen klan ye gru kam bishar bat ban pen kloy bat ban pen stat ye ki mukut duma ki badang sa teng kat kum ka an shilkas Angela Tribe Prevention of Atrocide Act ka kandai spa prap kandai Menteri ka kia jong ka soka pedeng JP Nada latmu ban lecha Arunachal Pradesh ha ka sngi palai ban bishar bnya iki jaka bla shakta ha ka jing shlei bat ban bishar bnya ikila jing arab bat kila jing sumar na ka benta kitu ki bashakta metrang ba ka asam uhimenta beswa sarma uloong ba ka sor ka Jylla kala pinjur ikila jing arab bat pen bhai ki long yeng bla shakta ha ka jing shlei da ka pen mana bla pha ek kot puli ba themai na ka benta ki khna school shaburo ki district bat ki bla shakta bat la pha ru ik jing arab pisa na ka benta ki samla puli ha ka sngi palai Lieutenant General Pawan Chada Ubri General Officer Commanding ka Trinity area ule jungo ya ka Jharkhand bat ek Bihar sub area Hadanapur Cantonment ha ka sngi balang ha ka ni ka jingle jungo ula bisha bnya ya ki jing hikai ki jing te ba ki jing penkre na ka benta ka jing arab ya ki brio habuan ki jing ja len shop mariang menta punya pha shi khubor na Kylleng kri ke Pyrthei Presiden ke Iran Masud Pezeshkian uloong ba ke jing ekran ba unong lam ba kli do jong ke Iran Mojtaba Khamenei kalong ka ba bha ha ga ne ka khil mat hele ka jing don jong kalong ka bor ka bakra na ka benta ka nekri ka ban beteng ya ka lenti jongka ka Iran bad ka Oman klaminjur ban pli ka lentiyat ki jihad kit map ha ka dure ba State of Hormuz bad ka jing pin menalang kadang don ha ka benta ba khatdo ong no ektin jong ka tanat kambari jong ka Tehran Wishmail bhage ha ka sngi balang ka kinhun le no Houthi na kri Yemen kalakam ba kala thombor ya kuwe ka chat kit pnyang jong ka Saudi da ballistic missile ha Gulf of Aden kato kat ni kenta hadi makalakam ba kala siat da namding ya ka wepat ka chat kit pnyang jong ka Saudi ka badon ha ka benta bashathi jong ka dirapa Red Sea ka tanat plating ka jong ka United States klaweng no ek company Kylleng sun jong ka Iraq kabade ka fly Baghdad but atli ling sun jongka nagathup jongki jingpin jari kindon kbiade kinhon shipai Islamic Revolutionary Guard Corps jongka Iran kowe ka jhat kit mar layatho balayo sngoy ka jingbethei kbajur hajan jongka kat bakadang yat ha Gulf of Aden haruk kru duriau bashate jongka Yemen ka jingjak bakhatdu hapadeng ka jingakanat haduriau hadi ka jing thiar namding ka seng le na Houthi persha iki jhat kit mar Kelaja ke jing siat kuli hikitang sulai hakwe ke yeng Caswell County North Carolina US kablalam cikjing yap jong ki bongot ki brio laong ka Khubor jong ka North Carolina State Bureau of Investigation ki pulet ki blalet sha ka ni ka jaka lalap bagi dan ki brio ki blamen saw na ka jing sam kuli bat bongot ki layap ha ka ni ka jing ja President ke Brazil Luiz Inácio Lula da Silva lakin tho halokarai jong ka United States banweng no ya ka visa jong ka nong mikmat jong ka Brazil Washington ka Maria Luisa da ka boong ru bagani ka sinjam kalong ka blachule klam ka jingkit khle bat ka baklam perkat ka Human Rights Commission jong ka Pakistan lapen pau ya ka jing snok ya ka bajur halo ka kendon thamai jong ka sarkar Pakistan ban pinsuk ikilat Pyrthei Khubor da ka bawanra ya ka Foreign Media Facilitation Guidelines arajar apun riu bat maham ba kinik sinjam kidik blathmu ban khanglat ya ka jingnai lu jong kilat Pyrthei Khubor ban pathai ya ki Khubor nakari kino ai jingara bakirki ka Serbia kidang beteng banyak kun persya bantem ya ka jing pulu jong ki klau hagi babon ki benta Kylleng kari hadin bakal air ka bajur kla password klam sange bat ka jing shit kanang kiu bat penlong shu yaki klau ban kemding kat hadu baklawan ra yaki jing julor ka bashir kai
Tikitik lagi Khubor hakimat kimat dekat Janmir Kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.